rai ngakwa ban pasat khendiat khsaj habdei bat ka lenti ke bangayat kenang ba ki kena samla ki hebret lani wat ki rirong ba ru ki la banyo jumut nak ai ka lenti ke bangayat nak liang jonga ku musharman jongka refsdo bat wer rumun foundation idon sisa ka jitmu ban le bhatam namta kathan ba kari khasi jongi brokoi ngakwa banyo to epi ba karefsdo bat ka wer mun minta kala pendep chunt lagi kam lengba ka jingne jingbat bat ka jing tristom nakapor chikapor barat thrai platif inga ka kateng junga ka dai restun khongtani nga shong sa homkor nga dai ucharman bat founder jam ka refsdo ka dai ka sing penek mariam bat ka wer mun foundation ka dai ka sing les nai kham tam ya kilong ying ki badong ngai tu epi ba kelenti ke bangayat kalong sisa ka ba do kata kani ko bi tu khanai phi kalong ba phni jingmut kham tam phi ki heblarin lada phi dan ka thong ka jingim lada phi e sisa ke ai ka ba phila ka jingim pin sayo yo so ba them kam don kata ka ba phila ban sio ai ha ka imlang salang kamla kata ba phin sio ai ka jing job ani ka spa ka phau ani ka jing suk jikmen rei phia ban shana sho ya ladi Krishna pipen wandur yaldi na kapor sikapor ba pin sayo si saya kata nga ang yapi ba ka rapsdo mentang ngilayo ban awareness ngilayo ban penku ngilayo ban ai khosna ngilayo ban plight dok kha bon tri ki kam mentang ngila pandai badu lajar lai spa sau pho prat ki kam dai ka basuk ang yapi ngadu arja kapra hadu mentai dang trai wat ngipat poi sya kathong ang yapi wat tang 10% ngim parla ban penku yu memariang badi baris kem nakapor sya kapor na wan sini ban awareness ban ai mesem ya ki hebrit ya ki sama pkin lai ai ndrai kani ka dei tang ka sedang ang yapi prasnem ngila trai ndrai hadu menta ngidang ye persang ban nang yale bad inang nek jemut ladapi pidan ta ji nek pile man kasngi pin sayo tambang apip ani ha lain mering ki don nem kita ki kena samla ki hebrit ki badon ta thong ka banet triam pan pendep ya ka ai bagi tu ki don nem ngapip ya kata tang bang ajing kran ada don tani wai rom lelai nimnung la ban ong ba nginai jing mut ya pi ba barok na pi pin long lut kita ba pin job ba dan tang wai ar iba trestom iba ne ajimut ba ibelai ai habre ba ta thong kan nani kata jing e ki bidon sistem ba pidan ni ka thang da pitrai kam dai jing trai kum ong real start ka dai ka jing sutnat ka dai ka hobby mar play bang sutnat haba khot is kem chane nga pat kre wata shik ten jing tren rung apen kre hnrai bang wan ni dik ka muslim junga ka kwa ban wan hang ni ban yo ban ya pliu jimut pat pi namat nga ngej ba ki khna barin ang ni indon ki ba kwa ban ya trilang bat iba riskem lan ibat iba restun khong tani nani syakman ban le ai na manta ka mai mariang ban le ai na manta ai baduk basuk hatu pisikwa ban ni ka than jungi kan sa din sa barang iong baga sa din dei nak yu bon tli gidaw mun rai ngong yapi hadin bal ayat sibun tli lenti ki bang ayat ngalap baga jing sa din ka dei na lai bat na jimut perkat ka bangidon bat khamta me nagi kmi ki pa ki ba ki kon ge inu sa man gasngi ki tim ki tla ki mai ki sho ki le ka kam ka balai phujat ka baki khon ki pai por badang rit ka don tang ka jimut perhat ka bahapo ka barit i pharing ka ong dan arli ka jimut ka basa jorong ka basa po por badang khna supadiang bai dai i mai sia mai kumut kiru ki kwa na ban bot ya ka ai ka bale kum ki ki pa ting ki pa ki ba ye ki ba di ya bam mudur fi ngawat kiman pot lagi kon ban ai ga jika ke babiang tam yala dia ki im ka ba jik im ka balengkar ka song man ne ka bala isir kai menta sa kawai ngakwa ban ang ipi ba nakaliang jonga hakani ka por ngakwa ruban bu jing karpat kham tam ya kinu sinong jong ka lai mering hapo ka jipnia joi rang pa sinong ibedai ma jonga na sokmen ba uno lam sinong nir dei pinyi jonga dei mai ba sha ajimut nak por sekapor yang nambar ngong epi bagi nomlak ban start ni nomlak ban sempang habang iyeng marwai ikwa epi ki hebrit ki samla ki badan dia kata jimut ka ceperkat wa bahan nam tak salang ba pindai penting
pidai bantur syakmat ba pidai ru ban le mdai tang ba pin support snew na batia kajing pos snew badan arjat kajing pos snew mensngi ba kajing pos snew por pitia dari berarti tai jing pos snew da pi don sha kata kaman berle ni peran kampe nga bunsin ngelek sha sejang la syutin nga syang tu marwai nga perkat ai ga bang lek manta bat sibit ngelek balai nga sngo ba kamantai bangan support snew habang amle ai Shimit habang atia runga tray kami itu ipilen bag we armin foundation kata ka jiga jimut jangai pi mo nabatia nga phone don ki parlok ki banong stone ki na mairang ki ba na nongpo ki ba na jawai ki phone yang bontli ki kam ki bang la dep le nga ong ye pi menta ki kam la bon bha ka jirap isnam jungi kalong shejar sauspa sau ar unit ka snam ka kam ka bangile na ka we armin foundation ka bangilap yarap gilong yeng ibaduk kalapoi kandai spa arpupra ki kam ki bedak bele te banda ken ya ka jinglut jing set kalabon leng ang ye pi habang ye peno ikam ye beri tok man ka sngi des improvement ki ang preng ma ka improvement ka ba he ba pinyo te ang ye pi ki he berit ki samla khamtam namari kwa sya bani ka than kasi jongi kan kiu syapran tang bangin syia ben tang bangin syia kena ikimi kepa iki rang ba snong ya ki nailam snong nailam right ya ka sarkar bangin ong bakum ni pemtai hindai ka mentai ba phi ala de pim sedang ba pin ki ala pi kejan haba phi sngo ba pidon jing aka jing im wat sting meet pi ha ban ke ban pulikot ya ka ai kata ka bentang ba pi kwa ban petwit ala de nga ong ye phi ba pras nem la ya men syang sotu bang ong nong yalam ala de handrai ngapat don casting kampat don kata jingmut jeperkat ke balong syak menelam kapat don kata jing simpang kapat don kata jing start ke buit terekam ke jing slur ke jing naik jingmut ngadang artati ni tadi habang ayat serum seneng handrai mentah hadin bang ayat prasnem ngaong yepi ngal snow bayal de ngalak hambiang kendiat tang baka ngadang dei ban pen pile di nak por syakapor ngait bay yapi kini ki hebret menta ba pidan hang ni ngait ba pidan ta ka thong ka jingim jongpi ngai la ding ngadai breu bong pat nang pat start than dai ngadon ka ta ka thong bangan long breu ubat tension ya koi gasngi hado kata ngadon ka thong ban hikai ke bala ban ai buj khnang ba pin tibit na ka por syakapor ngait ba ni ka snong lai mering hapa ka jinglam joi raba snong hapa ka jinglam joi ba riskan kan say gibuit terekam ki pair ki bamla ban mudur ka bala ban kente ni ka snang ka bala ban ai ka mai jam kum badan uwai khana samla ubana maulam uba kerteng urhai konsider utau ula sna ya jaga tourist spot da besna ya tu ki mau bana nang ta viewpoint botli di sna ki bau sna perkat dang kelas 8 usange na nakadaw ba ndabian kata ka borias ngo but hakajo kapor ulang umlat banda kren pha dan tarau wahab ban pek school na banda national school mentoy na marbiyo sngo ye bapatay ni kai ndai na ka dabing jong ta mudur pi kami kum kata suppose nem kani ka sinong maulam ka salong ka sinong ka ba rispa mo lengba ka tourist spot lengba ka jing jinga juto samla te hang ni ru ngai i bau sam i ba riskem dei brew i jingai te ngai ba lengba jong i sibun tali ki kam ki baile khnang ban kan tew yani kan ka ya kan sinong lai mering ngadai na lai mering ngau sarang yelde ngadai na mering ma tambangam ngau ngasopo le ban ong ba unong lai mering udai u ta ba yu ma badang sadin haju mu berkat rai nga shim yelde wal rang adon hadas bin rai don iwe jingtung ban ane i sentiu ba phot betanat pa ngam sale ya kata ngatur syakmat Siapun kun amarang kwa mungkin flem nga ay kublay ya pi baro kamtam ya yarang ba sinong ba nang la ban pentulun ya kam sinong jong i ba nang la ban le kam ko bahatam nam ta ki dong yeng ban kam ba kamtam ya ka sinong ka thau ay kublay ya baro kini riu dan burom nga bo ka jidwa ya pi ba pinang la ban syakri ko ba bahatam nam ta ka than ko ri ka si jong i ba pindon ya ka met ka phat ko ba khia ba pinang la ru ban le sibon ki ay ki ba pidang don kam ban le hani ka thai ber kasi jangi nga ai kublai ru yakini ge hybrid nga bu bajidwa ya pi ba pin sat pin klan ba pin keu chaprang ba pin nang pin start ba pin long ru bre ba job ka jingim sobha
jumlin hang jumlin babha namar ba mentalai ka ang ipi ka ni ka surap mata kan nang hek ni dan ar ketika ji orang development do kadan bat ka ji snir ko ap te ka syang hangi banjit namar man ka singi ha banjit kublai shibun utrai kon kerat kur kuya pi ba ro lang kublai shibun